kajing don lem dekat kajong mi try Jesus Christ baru istayau try bengin la try benginnya rakhia try ka children speak try Jesus Christ try to shimti be mi try Jesus Christ kani ka sngi rukum jo try Jesus Christ tukur khu me I try bakani ka sngi try Jesus Christ bakan long try ka jingkar khu try Jesus Christ I khun help ke berit try Jesus Christ try to long lem dekat me try but ni we try Jesus Christ o try Jesus Christ ya rap try ki megi pa try habaki alam me la ki khun ki ti try Jesus Christ bakin la try Jesus Christ ning kong e bakin I try Jesus Christ ka jing hi kai try Jesus Christ sepal sim ujong me try Jesus Christ bakum lu try bakin nang try ban sneng gi lagi khun gi ti try bakin hi kai ki try Jesus Christ try to shimti ru me try Jesus Christ ki happy berit try ya rap ki try bakin long kita ki khna ki betip sngi try Jesus Christ but ki ba e do try ban wanch ki yeng ko jong me try Jesus Christ ya rap ki try bakin man kha try Jesus Christ banadu menta try Jesus Christ baki dang try hadu bakin de he try Jesus Christ ya rap bat is nei ru try Jesus Christ ka jingya lenti ka jong ki ka man ka sngi try me e try ka ni ka per the try ka long ka per the try ka badap tang ki ek jing sneu sudah try Jesus Christ ka ba ap thap ngi try kum bi khun ka jong me try ngdwai khamat ka jong me try ba me hi try men don lem kat ma me bet ki try Jesus Christ ki ti ki jong me ki bespun try Jesus Christ kin da kin care kin sumari ki try shanu she baki let ki ya try Jesus Christ ha baki don ki school ne ki nu ki jaka try Jesus Christ try to long lem kat ma me try but ngi we try Jesus Christ o try Jesus Christ kum juri ngi ki bela hela san try Jesus Christ bangin la try Jesus Christ bangin ya ni ko per the try kat kum mon ko jong me try ko mon ko jong ye try Jesus Christ is ne ma me ngi try Jesus Christ but to shim tiro me try Jesus Christ ya kinong kit kam try jo ka balang try Jesus Christ bakin la try Jesus Christ bakin sapriang ka gospel ko jong me try Jesus Christ but kin pin ye try ka jing shash ki we pa try ki bampat yo ye try Jesus Christ ka dor ya ka jing kim pa yo sngaw try Jesus Christ ya me try to shimti me try ki we try to pensle me ki try ha bakile try Jesus Christ bakin ma try ki nu ki jing e ki jing ja try Jesus Christ de try bakila bakin let ka jing sok try Jesus Christ ngadwai khamat ka jom me try ba min don lem ring ka try Jesus Christ but usakru jom me try Jesus Christ ha ba yeng hang ne try un pla ye ka teng ka jom me try ya rap u try Jesus Christ ba ning kong e try kan long hi try ka khu body ngi try Jesus Christ ke bai ngap try Jesus Christ to shimti me try Jesus Christ u try Jesus Christ to kur khu ka yeng ka sam ka jong i try Jesus Christ try to shimti me try Jesus Christ ya ka ni ka po ka brang sa try Jesus Christ ki program baru try ke ban pendap try Jesus Christ ya rap try bakin long try Jesus Christ kat kum mon ka jong me try Jesus Christ ya rap ru try Jesus Christ ba ni ki khon ki jong me try Jesus Christ ba ngin ya ka ni ka per the try Jesus Christ nginam ya try Jesus Christ shanu try ki bamde ka mon ka jong me try to shimti me try ka ni ka po ka brang sa try ma baklet try ki pop klai ki jong ye try ba bon sing ni piso si ka mon ka jong me try namar ki ni baro ngu ngadam ngapan ka teng butiang tam Jesus Christ amen. Ni porpat nginyo menya spelang bat ngan kerpat irang ba belang jengi irang ba belang habu mut lingdo menya lamingi ha ni jing spelang tung ni lang baro ka jing spelang ka ni ka por ka long na ka gospel kat kum Markus kan nong ship ho kat khot ka bakat san ye tu ka bala print ha ka program defin subaban but na din jonga gospel Markus kan nong ship ho kat khot ka bakat san shisha nga ong hapi unuru uban om pdiang ya ka hima ublai kum ukun kena on omelet sud hapo kata sebab ansang ki parabangai bi jini kilong jing pen mana aga jaseng kan thain lawai kini jaseng in yo nong please dang batwai Mrs Bandalin Simpliang nong kren Mrs Y Kerry jaseng samla khapor san baje janmiet
Inyo nong pulis dang batway, Miss Pida Riti Nongklau, Nongkren, Mr. L. Karkongor, Rang Balang. Haka English Service, Pok Pulis Bizar, Pok South Steng Janmiet, Inyo Nongkren, Dr. Eddie Mukim. La Shai Kasi, Kalai Putri Ujanuri, Kalasi Ublay, Ijaseng Ying Dong Kilong Kumne. Dong Mi Ni, Kalong Hayeng Jong Mrs. Alicia Sotun, Kentai Pok Ti, Nongkren, Namsan Kies Lingdo. Dong Sep Ni, Kalong Hayeng Mrs. Bimola Lingwi, Kentai Ringi Renja, Nongkren, Mr. David Lang Jerwa. Dong Shatei, Kalong Hayeng Jong Dr. Morningstar Shulai, Kentai Lo Merbo, Nongkren, Reverend G.S. Umwi. Haka Shitrik Februari, Jeseng Miet Balang Apun Rubuji Jan Miet, in your subject playing Junka Quarter, ke Jingpen Pa Ublay. Tenat subject, da Richard Law, but Richard Ding. Mencong Norim Kitab Exodus, Lenong Hatlai, Hidkot Arfuway, Arfuar. Nong Pulis Dang Badwai, Kong Barisha Kriam, Nong Kren, Mr. Leslie B. Ding Do. Haka Southrik Februari, Sisa Jan, Jeseng Dwai, Haka Pon Rubuji Jan Miet, in your nong pulis dang batwai, Mr. Nathaniel Pongro. Haka Santrik Februari, ketika Singi Ublay, Haka Bakan Donru ke Jeseng Samla, Jaka Lai Presbytery, Haka Balang Light Core, ki program hang ni yang menik nong kumni. Nyo Bujamin Step, minyo ke Jeseng Kena, Haka Bangin nyo eka Bible Study, Nong Shim Bible Study, Mrs. B. Mauro. Kendai sa pesan Step, minyo Jeseng School Penpau, Nong Tabarok ki kedan kata noluk kedil role, haduk kedan rangba, kelas persyang, berkelas riutkot. Shibi Jebesngi, Jeseng Sermon, in your nong pulis dang badwai, Mr. Sumar Singh Nongbat, Nongkren, Mr. W.R. Karkongor, Rang Balang. Kijing ai bakar pang milayo, Priang Hania Tayo Gilong Kumni. Koi Galong Ying Ai Subhash W. Thomas Girls Home News Patenka, William Lewis Boys Home News Patenka, Commission Fund Drews Patenka, Kumta Kijing ai Galong Arjar Tenka. We probably lies of Ashka Fun Baduk Balang, Sunspatinka. We probably lies of Fun Baduk Balang, Lai Jartinka. We probably lies of Fun Baduk Druspa, Southputinka. We long ying lies Commission Fund, Shipo Jartinka, but Fun Baduk San Hajartinka, Kumtaging Iglon Kat San Hajartinka. We probably lies of Ash Commission Fund Balang, Shijar Sunspatinka. We probably lies of Ash General Fund Balang, Kat San Hajartinka. Kumta kijing ayu kerpang bila yo priang borok kilong lai pun nyo hajar hendreus pa sau potengka ubulen kurku ye prabangai bi e ba ai ni jing ayu kerpang baru iba duai na gamta kamcho kini kilong kijing na Tapan ngin point yang skoi kijing sakri kijungi kita kalau mungkin lumno kijing aingu berkat banang lum kijing aingu an ngida artli special number kawai ke solo na Miss Deda S Milim ngap berhadirin kita akan sebut ke group song ke jigilam jo milawan one song kin sawani we hadirin we berhadirin bala belum ya kan ya ka ji aingu ngan kerpa itu san jungi itu san bi warjeri in sepen ketang ya ji aingu. Kakasteng jong kajing rai kalong I love living in love with Jesus. There's a love song rising up inside me. These feelings in my heart must be released. I feel so alive, I just can't help but sing about the one who makes my heart beat. I love living in love
makes the sun shine in my heart when the way is dim. Oh, how I love living in love with Him. His presence is a treasure this world can't afford. Each day with Him is sweeter than before. He satisfies me and He makes me long for more. Even in the sunshine and the storm, I love living in love with Jesus. I love knowing that He loves me. He makes the sun shine in my heart when the way is dim. Oh, how I love living in love with Him. I love living in love with Jesus. I love knowing that He loves me. He makes the sun shine in my heart when the way is dim. Oh, how I love living in love with Him. He makes the sun shine in my heart when the way is dim. Oh, how I love living in love. Oh, how I love living in love. Oh, how I love living in love with Him. Nakapinta ka from Ublayaman. Kajingrai bringing rai mental kaday in matters to the master. When life lets you down and you feel more broken than whole, when the wounds go deeper than words and you can't tell a soul, I may not know what you're going through, may not can make that high mountain move, but one thing I found that I really want you to know. if it matters to you, it matters to the master. He wants to share the burdens you bear, whisper peace when your world gets shattered. If it's your greatest joy
or your deepest pain, or you're really needing an answer. If it matters to you, it matters to the Master. Friend, do you think the maker and giver of life is far too busy to care about your trouble and strife? He sees a sparrow that falls to the ground, and he hears the tears that don't make a sound. If you only knew how precious you are in his sight. If it matters to you, it matters to the Master. He wants to share the burdens you bear, whisper peace when your world gets shattered. If it's your greatest joy or your deepest pain, or you're really needing an answer, if it matters to you, it matters to the Master. If it's your greatest joy or your deepest pain, or you're really needing an answer, if it matters to you, it doesn't only matter to you. If it matters to you, it matters to the Master. Kapenta ka purong ublay. Amen. Tengah Dubai, Gukpa Changi Waham Neng, Sungu Ime, Jing Ye Kijome, Hun Kijome, Karpange, we have Kibaret, Lengaski Pang Junkie, Gagin you up on your rock, and Panon Brom Kurtang Chome, Dubai Nutanjinki, Nankar Kuyaki. Nang dekat dan dekat bat ki, seter kijing kim jang ki, nang la banya yeshakri, man pendon borom yang teng jome, kisi benawan ter sitar, angu ime kat nengi dan kenegi yang kacome, man shakri man pendon borom ime, kamtaman yuk sengau kubor ketin kacome, man pen sengau lembau shakri jome melan lam ngi ngi kapor, ngait melakerku. Pendap teman saya makot jome. Tien mungkin keren. Agar kapor henlang. Nak jing pesat masem ke jome he. Long jing kerku kelang jing mentoy. Ihap keberet bengi basan barok try. Rangi sungut namar jing kerku ke jome ke bangi melak banyak try. Oi kieng kisam jange ngi simat kat ke jong kebalang. Try. Agar kapor ngiwan ai. Wan lam kena kijing ai ke batang kendet mereka kupan kentang ya ki sekanu ke bangin like benar kami ki kinlong na benta ke boram goteng jome oi bana ya lah ya kijing krau ke jome ke bor ke jome ji ba ke jome try statement sengau kijing doai jome yang try ji sungu ide mai pan amen.
tapan ngin poidos kepor ngin syaskor na khting jong blay ban nga sukumen ban nga priang sngom haru I propastor I nongrum idi propastor I basa ang po madarting ban ipet hakalat ko nong daneng kenton mon bat kumjur habalang jenta batang tangan penithu na kaliang jonga ringanget ban ngan syania ban ngan ITH pastor mai nang company thu yeladi ngi priang subha pastor ipi bat kumjuru I parok jo pi bon bot lang bat pi hani kapor but shopping in pois kata banta bangan IT no ai pastor and kapar ek praise and worship team kan yalam artli gijing ruai ha kan kapor ba hadin kata kapar pastor in sa shim ka banta bujui Shakri yang try, saya sian nak ni kapor, simta lang, kerja gruai kapa ars pak kendai po ar, haba try ki kam zombie ngap perkan. Agar pat ya borong ni yang lang kapor, haba try, ki kam zombie ngap perkan. Some sin
makra anda utrai unuan hap deng jing risa ban le chaying nang dia ngaung chao ya ukang ya Bilong bakbau, bilong bakbau. Cinta mensim mensim jonga, mensim jonga. Doya roya, ipenjam mensim jonga. Bilong bak, bilong bakbau. Ta ko problem suba mensyong I chairman I bayalam ya kani ka jinga seng ha kani ka por ka pamanta ki nongkit kam jong ka jinga seng khana baro I pastor I bala bandan ha kani ka khlimat ki teman basan baro ki record committee balang ki long kemi ki long kpa ki khana samla shinrang bat kan thei bat kham tam ya kini ki heb ki barit ngada ai kublei pi baro haka kerteng ka batyang tam unong panim jong yu Jesus Christ bat nga ai kublei children's week bat children's Sunday pi baro kat ki bala bandon haka ni ka khlimat ka bamenta ti shwa bangnya chaprang ngnya le hublei ka jing duai ko pa jong yu ba neng ai ngo eme athrai mela penyang yu shakri barit ujong me ban sam ya ka tin ka ba im ka jong me mi ngi don ki khana ko pa bi ngi don ki khana samla ngi don ki long keme ki long kpa ki rang ba ko pa bi yarap ko pa bi khlang ba ngau shakri barit ujong mi ngan la ban besa khendiat ko pa bi naka tin ka ba im ka jong mi ban rung ha ki donot ki jong I uwei pe uwei hot kren chayang aning kong ko pa bi bat yang ilang baro ngadwai kini baro haka kerteng uji sukres ngapan amen I chairman ila ong yang abangan pen itu yala de nga shukwa ban yathu ipi kawe ka jing yathu khana ka de ka jing yathu khana ka bajah shisha ka jing em ka jonga but ka don ka por ba nga shet let program gumtu shawai kuwai ka jaka gumtu but ondang ala let ban yeng ban shong gumtu ban shwa ban yathu khana I chairman ki chairman chairperson ki shet ong be yang pastor sapen itu yalade ti ondang ala yeng ha pulpit ondang ala yeng ha pulpit bonsin ngaklet bet ban pen itu yalade dalam isyabar ngai thap selang bang ngalaklet ban pen itu yalade bonsin kalong pingam ta deka ja kawe ka balang ka deka balang kro yaw her te I chairman hang ta ka jinga seng yong biang ban penitu yala de
ngapa nga shepting yo nga klet ban pin itu ya lade ngambang si ngan nga ban sim da ka kot sada nga sim do khulom nga tho da pin itu ya lade ndai nga ingu yu blay nga ka por ka pamanta ngam klet ban pin itu ld kumbai chairman ila pin itu katu hoi nga di khun jong ka balang madan ruting nga treha balang jenta like call kenton mon bat balang nong daneng bat ka family jonga nga don iwe imei iwe ipa iwe ipara iwe ipersa mo ibadang red bat iwe iken kata ka family ke jonga tenga ngets kem ba kata ka labiang ka jing penitu ke jonga hapdeng jong ngilang barok hakanika klimat ka bamenta oh ya kajing syai chairman ila ong mo baki kena kini syong syakmat iba lobu ani ka ben te kidon UAR bangai i kena stay ndai melele te kidon lang kirang ba kidon lang ki kemi ki pa ki kena samla bar ki hep ki berit dengan yele kat bala ban balance ya kan ka jingkren ka jonga hapedang jong pilang barok kenang ba barok penyo ya ka jingbam ka bakenjaman sim hakan ka klimat ka bamenta te shwa manya prang adang gawe ka jingya thu khana udon don ki bala yo sngo ka ne pol nga syukwa banya thu mo ka don ki don ru ki ba ki bom pan yo sngo udon we u hep uberit kane ka jing thu khana khamde bhanam ta ki hep ki berit mo snga bhamo ki hep ki berit udon we u hep ki berit bakat ini ngam tharai kat ini bapang rong sao dangam bakla kat ini hep ibarit tangba ini ile stay bagen ita ihep ibarit pat ide ibaduk ba ide ibapong da ka kut ka bajot ka patlun ka bajot ka juti ka bajot ipong da ka jan ka bajot kumta iwan be ka jing yaseng te iwan be ka jing yaseng kumta but on the last dang jing yaseng chairman ulong karpai nong kren ban kren ya ka tien ka jong blay nong kren ila kren ita ibaba isyong hang te itai nong kren ila kren ya kaktin ke jong blay ba ujisu long kumta ngidon kampan ko ngo e kaktin jong Jisu Kris la kren kumta ter wadu tau kena usyo sngow ya kata ka jingya thu kana spang Jisu Kris usngow tenat palat usngow bang palat ya kata ka jing kren uniu nong kren unang kren uniu kena usngow bang palat umla usu yang be na jaka syong uang be yero you try barok kilai kendit lut barok kilai kendit ni nong keren lu lai kendit te onda lawai jing seng kini gi pastor teman basan gilet ken hau tu kena yong ai baba ani baba wa jumlien pi pan pen keren kum tu hakmat balong jing seng ani wa jumlien kum tu ita baba ni ngan le kum nu kan pastor ngas ngau tenat pelate ni ngan le kum nu kan tegini teman basan ki pastor ki ong ni wa jumlin syu kum tam tari ong hi ong ni baba ong syu ong ni ngan le kum no pastor teman basan ngas tenat pelat kum ta ter ni pastor i haple no da kawai kabut ini pastor iyo i da kawai kabut iyo i ya ka juti ka bapai jong ni khna iyo i ya ka juti ka bapai but on da la i kum ta yong ai baba le chen wan chen ni da la long ji seng biang dala kren unong ya thu khana phi nai ong shu ya ro utrai mo ngabet nai ong shu lada phim ong em ngin penthit juti thamai phi teu tau baba las ngau tenat ba yo juti thamai ulah komen ba de yo juti thamai telas dang ga jing seng la don la long biang ga jing seng gumta utau baba ulah syong biang gumta oh la syong da unong keren ulawan ban keren ula keren biang spang Jesus Kris ba ulong kumta ngidon kamban ko ngu ya kektien jong Jesus Kris utau baba ulas dang ban ngobang biang ya kata kajing keren ulas ngobang biang ulas ngobang umut ban yang ban ong yaro yutrai ade kan mau juti thamai tu klam yang shu usyong no te ni nong keren ukren biang ukren uni ubaba umla sya syu uyeng be na jakasyong uang yo nem yo juti thamai ya ro be jutrai
Kaya ka ba ngamut ban ong ba? Pila dang ngidon hang nuru. Ngidon kam ban yaro you try. Pidon hayeng hasem. Piarap kam hayeng hasem. Pidon kam ban yaro you try. Kerpang haba pidon hakayeng ka ba kantang ka jong ublay. Ngam tip haduk kat nu ki kena samla ki long kemi ki long kepa pia syampang haba ong yaro you try. Ngakan mau hakapor banga. Dan apa yang gajing stom ngakuslai gumdo ter bat habang pet ya kawai ka movie Christian movie ka film Christian gumdo Kristen film niam ti ngapai ka dega flywheel siteng ka tu ka film siteng ka tu ka movie kawai ka ketin ka jong blay ka keren yang bat ka tu ka ketin jong blay ka keren yang ka dung yang ka mensim jonga bat ka dung ani kawan kata ka joy ka jingkemen. Berhaba kawan kata ka joy ka jingkemen nga klaim da penkut ya katu ka film ya katu ka movie nga mbangsi nga sim ya ka gitar ka basan string nga sim bat nga tem nga yaro you try kadon ka joy ka jingkemen ladadon mo ka jingruai ba yalam praise and worship ru mo kadon ka jingruai ka balong solem ka balong yungi ya khaprip khmat ngi duai kadon katu ka joy ka do nut ka jonga ka jongi belang baro. Katu kade ka jing ruai yaro yo trai le lada kam don ka joy ladang isu shong shit ruai tu he pinki ayum tu kam de ka jing yaro yo trai pede ban sngot hu pha ha ka bi de berkata te ka khubor ya ka bangang ko aban keren ha ka ne ka klimat ka ba menta ngala shim na ka gospel ka jong yonis kelenong ka ba riu ka dekhot ka ba ningkong ter kade ka ba pila ya tip lod kaya thu sepang wei ubriu ubayalap yalap sepang ka jingkelang ka bamut uyalap sepang ka jingkelang ka bamut kumta barhaba uyalap kumta te don kibriu shibun bha barhaba don kibriu shibun anda ladap yalap uniu briu uong yaki syakri ki jong u wanra jingbam ngini ai jimbam ini ki pajba te ki syakri ong kan ni pajba na jingbam kumno tau briu ang ai mapi haki ban bam te kita kisah kiri kiawat handai kilap ya no kihep kiberit kilap ya no kilap ya uwei kena bat uta kena udon san pau teli kikpu bat ar pau teli kidok ha dei kanu itu ibu ong ong kanu san teli kikpu bat ar teli kidok ha tau breu udai Jesu Kris pinga stanat bahai ka jing pendon kam ka jong Jesu Kris ya ukna ka jing pendon kam Jesu Kris ya ukna umdei ba pendon kami long kami umdei ba pendon kami long kepam umdei ba pendon kami ki kena samlam ya ukna badang red syati sabalang madar ting idan iwe badang long kasi palong Kristen pitip ikla Kristen komno iyo ya ikun jong namar ba ikmi ide ilong Kristen iyo ikun jong balet banruai hang ni hayeng mani hani ha podium hani ha stage irwai bat ita ikpa ring video bat hapdeng gajing ring video ita irwai sepang Jesu Kris ita ikpa ilang ga umat bat day lang ba kata kajing yo ka jong tau pa ita iklung tau pa ulong Kristen kajing pendan kam ublay ya happy berit isulong shida begom tu silet surwai begom tu ndai la yo imensim iway banwan syaka hima kajong ublay te ublay pendan kam ya ukna bar hadin kumta la yo utau ukna mo santeli kipu bar arteli kidok ha kilayalam syau Jesu Kris bar onda kilayalam syau Jesu Kris bat habau Jesus Christ ayo santeli kipu bat arteli kidok han Jesus Christ ulek kumno hep kibarit ulek kumno layo santeli kipu bat arteli kidok ha open mi sibun pumi kumno open mi kumno syuaba open mi ulek kumno yes udwai barka khubor ka bang akwa ban keren ha kaneka por ka babenta
ngaku ban keren sepang kabor jong ka jing duai uji su ong hang ne ten jong beli ti uji su la sim yang tagi kepu bat onda ulala ngu ula duai kabor jong ka jing duai kabor jong ka jing duai kadang kawai ka jing itu khana mo sangap ki hep ki berit ngan ailang ki kimi ki paru ngan ailang samlaru hep ki berit ru idoni wei ubri ubam ngej belai uni ubri ubam ngej belai utaban tabe u egen u dengim tabe u dengim tau dengim lah taban ni ubam ngej belai udah saintis mah umare de hakata ba umare u dengim lah janlap hi ban bam yu tau briu ade sange ka perthai baro te tang uni ubriu sange re ulonggum ni uni udungim du sange te kawan kasur na jerong gen udah ublei uang ba balai memnget badon blei hakani ka perthai tau ba uang ngamnget badon blei hakani ka perthai ngamnget utau ublei ong memnget bangang ada ublei ngamnget dadai pi ublei uang dadai pi ublei topen kelak kristan ni udengim pen kelak kristan ni udengim dadai pi ublei sengap te wan biang kata ka perthai na basange wan biang kata ka perthai uta udengim balik tu marsen le tu marsen stop ban sange ta udengim le ni Kuh pa jungi kurkui kene kajing bam shwa bangan bam. Uduai ulong kristan udengim. Tekabor jong kajing duai. Kabor jong kajing duai. Pila dangan keren siapang kajing duai kalong sempel kajing duai ngilatip ngilasong tu. Hanrei bun apa deng jonga ba jong ilang baro ngim siampang hakabidei bat kajing duai. Ngim sempang hak de baka jing duai ong ka tien ga jong blei duai ha ka jinget mdei tang pucu duai mdei rada phi duai kan nom ja ha ka jing ga jonga ba ka jong ilang baro kadang gawai ka kentien ka ong push pray until something happen duai hadu bakan daja haga jing ga jonga baga jong ilang baro pingi emang kini kisngi kiba ngi ka jing duai ngi la syubut tangkum ka rutin syuaban bamja duai tu ong ka ktin ga jong blai duai haga jinget ka priority haba ong jinget kamut ba ka priority ka bayung akan mau ka por ba imei iur na baranda ngalet ngi yalet si yeng tu let ban khli la sosi la kuslai ba hadin tu ngamare sya kamera banduai aga jinget bat nga expect bakan namja imei jonga rai bonsin aga jingim ga jonga baga jong ilang baro ngi duai tang ban chu duai lakut dai namar kata kadau balai bakam long efektif ka jing duai ga jonga baga jong ilang baro dai namar kata kadau pi habab hiduai ke ka banja habab hiduai kadang gawai ka jing thu khana ngaba ki hab ki berit kadang gawai ka jing thu khana idani wai hab ibarit ibadang klung prak ndai snem idai kan the isakut imiau hajrong ding kan ita imiau lang miau ma hab ibarit ini kelung pat yang ani miau jong ala sakut ajrong ding ani miau jong ala sakut ajrong ding ni ngan lek kumnu ni dai miau lang miau ta ni miau jong ala sakut ajrong ding ila khot ya ipa kan ipa de pastor ipa ilawan balai kun balai yang pai siapa miau idan ajrong ding pai siapa miau sakut ajrong ding Bayang, utama, wating dan papa. Ita ipa ilek ngomno, pastor, isim daka kali, ite
dau telai hakani ka bakut jong ka kali but how to bakut jong wei telai te ha tu ding ka kali kayat uding uno kakali kayat uding uno kakali kayat uding uno sa khandiat banyo itu imiao sa khandiat kakali kayat dukut thui tu telai poi tu imiao piu sha te poi sha te hadin shitayo mo teman basan pastor basi rung yeng tu tu mo te tai pastor le rung yeng hadin shitayo irung yeng hayeng jong iwei me yet rung hayeng jong me yet kum ta la tet thok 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 kum ta ni me yet la play marsan play ta kayeng pastor i miao jong i kan miao jong i khun jong i ai pastor de menut ra banong ade miao jong khun jong ai menut banong kum ta iong ani kun bai miao iong kum ta ini mi iong ani phem tip ja yu pastor ani phem tip shitayo man hakani kane ka kun siu jonga ka taban yang akong me i ngakwa miao me i ngakwa miao palan ani yo miao sanoi me yo miao sano ta shu stai me i ngakwa miao palat to se ngakwa miao palat yo miao shu yo miao to se me i ngakwa miao palat ni mi i ni to ngini le kum ni ngini le ang taya plau ngini dem khosiu ngini dwai lada monu blei ban ai miao ya pi un ai kia duai mar senong amen poi bitu ko miu piu kei ka bang akwa ban ong kalong ba when you pray miracles happen habanga ban mangilang ni duai kakamba kaja hakajing im kajonga bat kajong pi kamba kaja kajing im kajonga nga ka nadu ka khlimat ka ba ngayo ban pediang yo kris ngayo ban kala ka bamut mo nga i ka perthai nadu ka to ka khlimat habangala ban duai nadu ka mensim nadu ka donut ka jonga ladakat kum ka por ka jong blei kat kum kayang ka jong blei ka kamba ka jang ka jing im ka jonga habde ka jing pang ka jing stom habde ka jing e ka bang ngamat habde ka jing keman ka bang ngamat miracles happen ka jing ja ka kamba ka jing im ka jonga ba ka jong ilang baro ka jing keli ha ka ni ka por ka ba mantang ka long pat ba kumno ngin duai ki senran ki angku Jesus Christ ko kanran kumno ngin duai Jesus hikai ya ke senran hikai ban duai kumno ka jingkli yang abad ingilang paro kumno ngin duai ho ki kemi ki pa ki hikai ya ki khun mo ki hikai ki khun kat bala ban duai ban practice ya ka jing duai mo hikai kat bala ban practice ya ka jing duai kom ta ngan ong ai pi katu ka jing duai ban practice ban katu dei tang jing duai ka ba na syabar mo handai ka jing duai ka ba ublei kwa ka de da ka wei pada ho kum ki hep ki berit dan kam ka jing hikai na ime ipa na ki bahalor ka de ba ka jing duai kum no ngin duai kadon sa ka wei ka jing tu khana ka de bat kum no ngin duai udon wei khna ubal khalai snem ukwa cycle te bun gi briu gi ong ai duai man sayo cycle te uniu khna duai menang de ban duai menang ban duai an le mu shong ha kamera upe TV on TV pe na God channel yo wei pastor ba duai ko pa jong yu ba neng ai ngo ime atrai nam ta kani ka por ba me layalam yang i dan rengkat lem ko pa bi bang iwe ngaduai kini barok deng Jisu ngapan amen utau khna upelip ule chakamra ongko pa jungi ba neng ai cycle yang ase ka we atrai bi to se tang ka we labyang ngaduai ha ka keteng Jisu ngapan amen ule thia kemen step ade upej apalau dan cycle wong kumno ngala doai rumyo cycle
teo la lengo ulai pe TV biang on TV biang di on TV gum do on TV yo i so iwe pastor badwai gum ni ko pa jungi ubam neng ai ngoi me try nam tak ne ko por pa me la ya lam yang i don rengkat lem ban ngi we pe we khnang bang ni oma di ke jinge ke jong me u pelip ya kata TV ulai sa kamera u ongko pa jungi ubam neng ai cycle wood yang agaway ka por ka pamata ngaduay kini baro ka kerteng Jisu ngapan amen dal dep duay letia kimen step pe phalam don cycle lakul markhli mdan cycle ulet ka hiyeng we parlok hayeng parlok dan iwe i stationery usim ye ta stationery usop blanket nukna sob blanket uburi utho da kasiti yang tu kan utho da kasiti idan i mai jong ta parlok pat iwan pe i pe stasium dan shu ya kata sti tho ipule kata sti tho kata sti gumni ko Jisu lada me kwa biang ban yo i ka keme jong me ai cycle road yang agaway poi syaklau poi syaklau takadaw para bangay be lada manga mangi lang baro ngimnang banduay kapoy syaka kampoy sya ublay pi habaong nang banduay kamut ban sngaw tenat kani ka kentin ki babang ki batiang mday gumta pidon kam ya ka jing duai pila ban kumno ru anre ka jing duai ha ka jinget nang ong susu ka ketin ka jongblay lada pen pet naga sam ka baspol nang basaw ki briu ki bamdan experience riu Jesus Christ kenum dan mensiam ra banduai ang ka sam ki briu ki bamdan experience riu Jesus Christ kenum dan mensiam ra banduai Shepting yung idon tang ka kerteng balang tang ka kerteng ha ka register jong ka balang day henrei yo ngimpat don pat ya kata kajing experience yo Jesus Christ lada mangabat mangilang baro ngimpat don ya ka personal relationship bat u Jesus Christ nginum nang reban duai kat kum kamon ka jong ublay pide ban snothu bat ban syai bahaya kata ki babun bahang ki para bangai ki longgom ta ki badang im ha kajing im ga bas ngau bah mo kajing duai ha bang kajing duai ka momut keren bat ublay ki bun ki khna samla ki long kemil pa ki badang don kajing im ka yu som wan jing sang sisin si tayo mo ngam kedaw ya no nuru henre kata ka de kajing sisya ha kajing im ka jong abat ka jong ilang baro duai sisin lanu ngimpen long ya kajing duai ngimpen belin ban duai banyak keren bad ublay mah kidan ki para bangai ba iet ki badan apa yang kajing pang kajing stom ki keren ya ublay kidan ki para bangai ba iet ki badan apa yang kajing pang kanser ki keren bad ublay ki duai kidan ki kena konsuat ki ba ime ipa imdon shu ba ublay usim no ya ki keren bad ublay ki ya duai bad ublay kidan ki kemi ki pa ba ublay usim no ki khun ki jong ki duai bad ublay today namar kata kadaw para bangay bayan kajing khot yang abad yang ilang baro kani kapor ka pamanta kalong bangin sngot hu ya ka bor jong kajing duai ban ngan ongay pi balada phimat jing lada phimat betang kajing suk jing kemen penem kan mau ban duai kata kadi kajing sisya kata kadi ka fact bat kan mau ka tin ka jong ublay ka ong ba ki kristan kin hamat jing kabamut ba kin haba ya kading pana kin haba ya kading pana ka jongki today namar kata kadaw lada phimat jing phimat ki jing jinjar ka jing im ka jongpi ken bet ba ublay Ukraine phi khnang ba phi pin la ban wat ya ka khmat ka jongblay haba phiwat ya ka khmat ka jongblay phio ya ka bor ka jongblay ka jing im ka jongilang iway pa iway today namar kadaw hakabday ba ka jing duai ngimday ru ban duai arsap ka jing duai arsap kabamut ba ka jing duai
tang da karamiang sentur. Tang da karamiang sentur. Kadon gawe ka testimony ka jonga ka bangan saya tu dala dei ban penkut ya kan ka jingkren ka jonga. Dei na mga takadaw ka jing duay ar sabudan uwe ubriu. Uni ubriu ula IT hi ha ublay. Handray umpala apat ban IT lut. Pistu ula IT ha ublay handray umpala apat ban IT lut. Kadon nam tu jing duay ka bang ngala IT lut. Ngala IT lut. Uta ubriu umnut ban ruay kata ka jing ruay. Umnut ban ruay kata jing ruay. Dala long jing seng I pastor chairman I ong itong ngi ruay ngi jing ruay ngala IT lut ngi te barok ngi ruay ngala IT lut ladang empala ban IT lut makanaro ngi ruay baik ngala IT lut tau briu ruay komni ngala IT ngala IT ulong shida, ulong faithful baru belai. Kata ada simple example ba ulong shida baru belai. Pingi de kibreu, ngi makan ka percaya ka balaha maka pop. Kandon be kapor bangi laptop. Handai pidan kamban long faithful baru belai. Bapin ong yo belai, bapin keren baru belai, bapin duai baru belai, bapin ong ablay. Ngala kumle katang kumle kumta maaf si nga ai bor yang nang bangan nemle syu. Gidon ru gibas dang struggle duai hau blay ong atra nga kumle bete ka tu man la kapor man la kasngi yarap se nga knang bang nganem le shu duai long faithful blay ka we kasngi un yarap be yapi mdei ya ka jingle knang ka jong pi ken ba pile sya ka pop adi ka bam ka ni ka tai ke ba pile knang kata te blay so ba gidon gibas struggle gibadon ka jingele kibayale ban I ya katu kapop henry kemla ki duai ki persyang ya katu ublay udang kuahi ba uyutan namar bangi song tu bangi dan haka fallen wall haka pertai ka balahap haka pop ba umdon way ubriu bahok tede mar kata daungi de ban sngot ho ban ya keren bat ublay haka jingim ka jonga bat ka jong ilang baro de namar kata daungi de ban sngot ho bat ban syempang ba haka biyedey bat ka jing duai haka por ka jing ka ba pipiman keren bat ublay ka jing duai haka por ba pidana pareng ka jing pang ka jing stom pidana pareng ka jing pang cancer duai ublay hoot mla bandan ka kata ka garanti ban ong ban yok khia handai pen yok nga nget ban nga kular nga sngutu bakan don ka garanti ba pen yok ya ka jing suk ka ba ha uji sukres Bat ka jing kia ro pinyo la da long kamon ka jong ublay haka jing im ka jong pi dengan jupun kun no ya kan ka jing keren ka jong ka ka por ka bamenta da ka we ka testimony haka bidey ba kumno ba ublay u hikay nga banduay akan mau haka por ba ublay khot nga ban lech puli pastor tengi ngilak nga ba ipay la lech yang pastor walang ban lech ya keren ban lech slok ba ong kwa lech puli pastor kum tu te anda kumta hadin sisngi kadang gawe ka jing seng duai te ki pastor ki long to tong nya penbet kumta te ladon gawe ka jing seng duai pastor walang ialam yang kata ka jing seng padahal ialam yang kata ka jing seng hadin gawe ka jing duai ong kerpat ye Mr. Erickson kerteng jong adai Erickson Mr. Erickson nong room songobhaban puli ya tin ka jong blay ban duai ni ngala kendit ngasyong ang tu ngakendit tengah perkat ngalit puli pastor nganangi banduai mo alit puli pastor nganangi sarai banduai te namar bang ampat tip hai kaktin ko jong play idon ikon jongah tu ajan tengok ong ye ngan puli na ka te i yang kawe ka verse te ngalet ken ngalet ngayeng hantu podium sedang ban nervous kendian kaja ba ngaklem puli ya katu ba ai kun jongai ka tien ka jong blay ngapoi puli na da kawe ra ka khot ka baong na ba blay le kata ka perthai kat ba ulai tino ela khun bla khamar we ba we banget hau nom jat shon re yo ka jing imbam jukut ngapuli da kata par hadin ka jing puli ngasdang banduai ngasdang banongku pa jong ubah mneng long buhut ka kateng ka jong mi ngalas dang ngalas dang kumta
But habanga ngasdang banlong kumta ngasdang songtu bagi don shibun bagi parbanget gibadon hang ni ngasdang banlang umat hakakmat kajonga. Ngasdang banlang umat ngasdang bat perkat ani shibun bagi breu ngamnang banduai ngalas don katu kajing leran. Tengah syupen kut jubor ya kajing duai jonga ngong hakerteng Jisu ngapan. Amen. Marsen ong amen ngayam ngajau ki umat. Bat ngayan ngamare nang tu ngamare syang tu ngajaka syong barok ki petlut yang barok ki briu kilas tu banga duai kulmar kum tu ngamare ngasyong hang tu jaka syong ngaduai yu bleng ong atrai kumno ken ngan lej puli pastor tang banduai ro ngamnang ra kumno ngan lej puli pastor tang banduai ro ngamnang ngayam Ti ngayam kumta renga aingu ublei uklem ailat renga bangan penkut ya kata kajing puli pastor ngalai pe si baying basem ban yathu ngalai puli tengah sedang ban ong kan ublei atrai mo hikaya ngaban duai ngasdang ban practice kenya kajing duai ngasdang ban practice haying ngasdang ban practice kok panjung paham neng aingu emi atrai kumta tang ngasdang ban practice tidak layo program biang ngabakla biang ngabakla biang tu ngasdang practice biang cumta bro istayo nga practice ndre ngamyo jing suk mensim nga practice be kajing duai ngamyo jing suk hadu akawai gasngi ngalet aka kamrang ngadem kosil ngong atrai hikai se ngak nang banganang ta banduai ngong kumta ngong tang kumta la biang yang no hadin tang nga practice biang dan hadin katu kanesngi ublei uhikai yang ay kajing duai ka basisya kajing duai ka basisya kamdei katu kajing duai ka banganga practice kamdei katu handai kajing duai ka basisya kadai katu kajing duai ka bangaong atrahi kai sengak nang banganang panduai kawan nadu ka donut katu de kawan nadu ka donut ka jonga mdei banga practice nga yu kumni kum tai em kawan nadu ka donut ka jonga katu kan jadi kajing duai ka basisya dan nadu katu ka kalimat ngastu ba ublei hikai nga banduai banganang banduai kat kum ka mon jong u dan nadu katu ka kalimat ngastu ba kanu kajing duai ka jonga ka banakatang nakarmiang sentur bat kanu kajing duai ka jonga ka banadu ka donut ka jonga hot kamut babaro kajing duai ka daibet na donut jonga em ladam wan jing ilete bun sin kajing duai ka daitang nakarmiang sentur tang shu duai tang bala duai tang kumta tedei nama kata kadaw kalong kum kajing keran yang aning kong yang ngilang iwei pe iwei bangin sngot hu bangin sempang ya ka bor jong kajing duai do blei unyarap yang hilang baro leng ba kanika kubor ka bakhendet kanika klimat ka bamta ublei na ka banta ka buram ka jongu amen tengin duai kanika por kok panjing bah neng aingo eme ngalayo ban bet ko jisu biit hot ngiyo barian ke untuk kendian ngiyo ru ya ka kubor ko paham biit kenang bangin la ban sngot hu ban sempang hakap de baka jing duai bangin ong ru yo trai jisu ban hikai yang i kumbaki senran ki ong yo jisu kris ban hikai yang jing duai ngingiru ngin ong ya mi atrai hikai yang i kenang bangin nang ban pan kat kum ka man ka jong mi nadu ka donut ka jong i ko pabi ya rab ya ki hep ki berit ya rab ya ki kemi ki pa kenang bakin nang la ban hikai ya ki hep ki berit hakalinti ka badai ngaduai ngada buti ko pabi ya kapor ka basa haka ketiga man ka hak kejong mi ngaduai haka kerteng uji sukres ngapan amen ublay na kabanta ka buram kejong u amen ngait scam kini kiberit pilai sya skor bha bat ngait scam guru kini ka khubor bai pastor ai bai sam preng jongi kala long sya ka jingker khu kublei shibun pastor to ublei nang kerku ya pi bat kumjuru hakai jakat rai ki jong pi ublei nang penon kampi na kapor syakapor mani kapor ngan khori sketri bin ai ki jing penna ka program jang jing sangkhana kalakut hakanika kanika sngi te hakanika por
ngan ai tang ka word of thanks hak baning kong ni ai ngu yo blay bada ka jing alam bat ka bor ba kraw jang u ni kum ka jing sang khana balang Presbyterian Pokse ni la yo ya ka lan sasasian pat ban rakhe ya ka ni ka Children's Week but Children's Sunday naduk arpun do tarik January haduk ka ni ka sngi menta kata ka arpu khandai tarik January arpu lai gipen pawru ka jing sngu bat ka jing sngu buram ya la ka balang ka bala sha sngu bhai ni kum ka jing sang khana ban pelong ya kan tayo na ka benta ki khana bat ka long ru ka jing kar khu ka bakraw yingi baro kham tam ka jing sang khana hi baro ka wei ni ai khublei ki nong ket kam bat baro bat ki dokhat ka executive committee jong ka jing sang khana ya ka jing ya ka men ya ki men sim jong ka jing ya trishitom ban yasnok ti lang bat ban yakit khialang bat ban ya tunrong lem yaki kam baro ki bayadei bat kan ka jing rakhe bat ngi da yo I sha badai ka mensim ka jing long ka wei ha ka jing ya pentulun yaki kam baro kala pelong ya kan ka program ka ba shongkun bat ka ba job da shisha ni ai khuble ro ikit khot jong ki branch committee baro bat ka jing seng khana khuble shibun ya ka jing trailang ka jing don rangkan lem jong phi baro bat ublei unang ye kurkhur karhai ya phi baro to ai ba ublei bayu I ya ka jing trai jong phi ha ka bari un ai nong ya phi ha ka ba pau ni ai khublei ki resource person jong I khamtam ye ba once camp marbanyang ibala shimkhia ya ka ban yarap bat ban ai ki programs ki teachings ba ki activities ba pair ha ki ni arts ni kata hak arpun riu bat arpun yotarek bat ling ba ki ni ki program ni UI ba kala long ka jing mantoy ba jing kurkhu ba khrau ya ki khana ki ba pen ya so ya la de bat kan ka Children's Week ubleu nang kurkhu kar ha ye phi ba once camp ba ki sab ba kar pang jong phi ba to ubleu unang ye pendon kam ye phi ha ka por shakapor na ka benta ka buram jong u ni ai khublei ru ya ka catering committee kham tam yi ba he bat irang ba balang I aibor lingdo ki bala yarap ban penbiang ya ka jing bam sngi na ka benta jong I baro hakini ki sngi ni ai khublei ya ka praise and worship team ya ki volunteers baro phila shimkhia bat pendap ya la ki benta baro ya ki bala benshat happy khublei shibun namar ka dei ka jing yarap bat jing trishitom jong phi ka bala long ya ka ni ka program ka ba jom ni ai khublei ki kimi ki pa ki bala sha sngob ha ya la ki khon banjan ya ka ni ka Children's Week bangi iru babon na pedeng jong phi phila trishitom ha ka ban wan bu wan shaw ya la ki khon bat phida shimkhia shikadai e khublei shibon ya ka jing ya trailam jong phi rangkat bat ngi kum ka jing sangkhana ka jing khublei ka long karpang ya phi ki khana baro ki bala wan ban panya so bat ka ni ka Children's Week le se la da phim don ma phi nyen omla ban palong ya ka ni ka Children's Week khublei shibon ya phi bat ngi nge scam ba ka long ru ka jing kurkhu ya phi baro ki khana bat ki aka baro ki ba phila yo hakini ki sngi ling ba ki program ba pair bat ngi da karpat bat ang lut ru banang ni shakhmat kindang wan shibun ki khana om tang hagi Children's Fest ni Children's Week handring ngi karpat ru ye ki kimi ki pa phin kan tu lem yala ki khun jong phi ba ken smart ban wan shaki jing seng khana ki baju ni ju long man la ka Sunday ha ka por hanyo baje nun stem phenang yo ru ban mat shibun ki jing kurkhu bat phenang yai san ru how try jisu halaka sngi ni ai khublei ru ki nong shimbanta hakani ka sngi Sunday nadu ki nong yalam jing roi organist ki ba police dang bat duai ki bala ai ki special numbers khamta mi ki nong kren jangi I Mr. Ban Shem Phangten Song bat I pro pastor I nong room ba phila wan khanang ban ya don rangkat lem bat ni hakani ka sngi ka bakar pang bat khamtam ba phila ai bat sami ko khubor ka bakar pang ka ba la long shisha usam bai ba bha uban yai san haka jing im jingi ka ba man la ka sngi khanang bangin long bor ki ba yet yo blei bat ki ba le ya ka mon jung u bat bangin long ki jong jisu hala ka sngi khublei shibon e ya phi bat ngi duai ba blei unang the krai ki jing kar khu ya phi baro yo don kinu kumno bangam kumklat ni yai line ban ai khublei nga karpat ya phi ba phin om thau ya kani henrei to shim ya kani kum kalat ke jing ai khublei ya phi baro to ublei ke jing suk odlong lem rangkat bat phi
halakas ngi bat kam tam haka jing seng khana hi barok ka wei nak bentang brom ble amen. Ngaru ngashimi kini kalan man ai kublei sketri bagi assistant sketri kibla trestom kila penbit biang nadong sedong iki jing don kam jong kini ke children's week nila poi no shka bawai mangin penwai no ni jishkri ke jongi ni ke por but showing nwai ngai kublei iki ni ke bashim mentah bu police dang doi mystery lang thank you to blei un kurkhu ye pi nang ai bor ye pi ba pi ru pinang yo kamer ba koi ba kya ba pinang la banai ke jishkri ba khamba but kumju ini artlik special number kawai ni mes data as milim ngap to blei nang penon kam ye pi ngai blei la penkop ka sap api ba pi ru pinang penon burom yu blei ning ba ka sap ku jong pi kumju ru ye milawan wan shong lem ki hinman ki para ki jong pi to blei nang penon kam ye pi ba pi ru pinang la ban sapriang gospel ka jong blei ling ba ki sap but kumju ri temen san bi warjri bla pen kentang ikijing aingo but hagani ke por shopping ya pois ke bawai nak liang jo ke seng khna sahi sin tang ma chue ben rap lang bi sketri kerpat epi ki me pa ba pin pin slur ki khun ki jong pi ben wan ke seng khna kum ba pin chutip ngidon shibun ki program ngidon ka bible study ngidon ru ki ji hikai ke bedei ke ben hikai sipang ki reu kraw na ka bible lani ki missionary ke ba ki khun ki jong pi kin tip bat kin champang bagin tipru kay kumno kini ki missionary ki poi hani kari ka jongi bat kumno bangiyo ay kani kaktian ka jong blay bat kumta kerpal pi kimik pa pin slori ki khon ki jong pi mekinang man kiyo skin ka jong blay in poi nos mangin pinwai no ini skri jongi ni ka por in yer wai lang manya snok ti lang ki jirwai ka ba sunspark dai pun re thmai bat sunspark lai punyo na ka brem sunspark dai pun re thmai bat sunspark lai punyo ting shan ong jisu ting shan ber kum syarak red men mit jing shai kala her ka perthei kala dum te to ting shan ha ka yeng ka jong pi klem sngo le ran yer wai bro lai tli ni ki khot jong ni jing roi bat hadien jong ni juroi skar pai sto jongi sto gs umi insa doi lingkot ban sayalam ru ingi jing doi try ban supply ingi da ki jing kerku ban wai Ting shan ong Jisu, ting shan ber, kum syarak ritmen mit, jing shai kalaher, ka pertei kaladum, titu ting shan, haka ying ka jong pi, klem sngo le. Ting shan ong Jisu, ting shan ki jonga, lada pi man jengut, kata ngam sngo ba, na bonengan kumi, la pen ting shan, hakis nong ki jong pi, klem sngo le. Ting shan ong Jisu, hagis nong kendong, bun jat ki jing sniu, shi shaki ker saudong, pop kerdu bat sngo si, tito ting shan, hakari ka jong pi, klem snow lera. Ublay bukpa jungi ubah bening, ngi aingu yeme kutrai, bemel dorongkat ban ngi hani ngi utrai, kebang leyo ban rakhi kakba Children Sunday, ngi aingu mal kubor, begrios ngol mbak syakri ki jangme, kubor lingba jirwai jeng khun hap jeng kapalang ngi ai go
nama orang penyo ku trabi jengi ya kampung ni kesengi kerhu kerpang ikubor ke ba ngelios ngau kabu syakri jeme ula pengkan mau ngi sepang jong ka jing tuai mereka bor jong ka jing tuai bolong mutit snam jong ka jing kristan jongi kerhu ni kubor ku trabi je ba mangi ki bios ngau na do ki berit ado ki balasan nginang banduai nado kadolot dokumen siam mamelong blay ubampet tay ka basabar hanre melong blay ubapet boyui ya ki do not ki jongi kerhu yo syakri jome ula ai ni khupor nai pedan kam yu ndakamenta laga jong kuburong haki balang ki baude ban pet par hak no hono bamakhon pedan kam yu ta kuburong ko jong me kerhu jesen khana ka jong ka balang ko trabi inong kit kam ki jong ka ki khot komiti badaka jing start ma ai Daka bor musim ukut jang me kila banyalam ko trabi ye ikon heb kiblong ka per sara ko fry jong ka balang daka bentak ko secara hisngi ya kentu khime hikma ko trabi ye chikuran ye ki bagen sngu thu ko fry ye ka jing koridor jong ki sen khana bagen banyalam ki khun shay sen khana ko trabi ye bagi khun ken san hakayeng ka jong me hagi pelau jong ke yeng ke jome kintip ya tien jome kintip syapang jome cisubi nang bah bala syar hisngi kin long ki atiar membenan kam nam ta keburam jome kin job ki jing e ki jile ki shoy jong ubaman kerhu ki benta borok bangilap mendep ling ba jodi kepuar bat pelait lungi de jing kerhu ki jome nak ni di siang patiang mangi pa ni kini borok kerteng jung tra jung Yesus Kristus boleh kai iksen ran jung pajangiru mangin tuai manong ko pa jung i uba neng long bo khu ke kerteng ke jong me wan ke hima jong me long ka mon jong me haka khando kumba neng tuai hangi menta ke jung bam jong i ka bahala ke sengi tu maaf yangi kerengkang jongi kumbang iru yang maaf boleh seniu yangi tu ajalami siri pun syoiru henry sumar gina besniu naba jong melong kehima kebor bar keburom ru halakerta amen kejeng e kepada biang jong turai jong Yesus Kristus kejeng e kejeng belai ke bana bam jukut lem je slok jong men sim bakhui kejeng kerhu ke belong lai hawi belai ken lorong kar ni we ki badon hani jeseng hani kana ophai sngi lem begitu baro mene basyakri penan burom ye me hakani ka ri ka jongi bada keleng setlak perthei na du menta baca du ku bam cukut fu amen